Let's go. Kadpa ka perthai berkawai kadon ka jingir halal ka jingpur ka jingpang thamai ka HMPV ha China ha India la lap yu banikong ubayo ka jingpang ha kanong ba Bengaluru ka jingpang HMPV banikong ha India kadai ha ka khlung ka badang prabnai ka khlung ka badang prabnai ha kanong ba Bengaluru jongkari India kalayo ka jingpang ka banikong ka balatip bakadon ya ka jingpang human metanimo virus HMPV une uday ukne jingpang ba penher muslim bakta ikisnir batki lintiring muslim ubu jingmai khna ret ki temen bat ki to ki badon ni ka bormet ka botlot ki dakishin ki penin kusai ki we pat ki jingpang bampong batla ban penyat ki dawai bakelum bunsin don kam ban lecha hospital HMPV uday utkot jongkaten hun para maistu virus bat udon kecing yadai kebaya janbha bat ukne jengpang respiratory syncytial virus kala ban ta yaki bru habaro ki kerta hendrai ka kampu jingmai ki khlung ki khna ret ki temen bat ki tu ki badon ka bormet ka batlat uni ukne jengpang usak riang nung ba ki snir ba mi na ka jingsma lane ka jing yadai bej bat ki jaka bala jaklia kum ha ki khlung ki dak ki bapau ki kentup yakini harum kum kajing shet ka barit hadu ka bapreng kum kajing pang snido kane bakala ban jurba kajing sma kadai kata kajing sma sintur kajing ban ring muslim kajing ring muslim ka bastet ni ka bae kajing sawa bat kajing klut kitlu sintur kajing klot kajing kiu kajing susi bat kajing duna kajing terkam kajing aibam ka beduna kacing ban aidut ne ai bilor namar kacing ha kacing ring muslim ha ki khap ki bajut ha ka HMPV kala banwan ra kacing pang sni do ka badon tam ya kacing arab jong ki doktor ki klik pa ki depan pepnia ki dak jong kacing ban ring muslim kum karmiang sentur ki bakalarong saw ne kacing telat palat badwat kacing sumar mardor ladaki ne ki jia kacing lap kloi bat kacing sumar bakersan kalong ke badon tambha bat penkot ya ka HMPV haki kelung